Saya sisin biang ngipinang subhai pi syakane ka channel jungi. Bala ai kerteng puli khobor sngap sipang. Kimat bakong san nakin jat syai. Uba ademon na TMC persya ya uba preston ke NPP ha UR hajar fulai. Uba preston la arpaus nem kum UMLA kum umentri Henry dang sadien ka than penusla. Pedang UMLA ya ki hajar ngut bat ya UMDC berim syaka NPP Motion Road. Ka UDP Motion Ram kamyo jeng tip AA bakwa rung uba hima. Saya ka jeng yate bat ya ka SIA halor ka surok silong doki. Dawa ka AITC penusla. Ha utelai phasi penkot urang ba halum nongrim. San phau teli ki termistri IT ke HYC syaki samla ling ba UMLA. Khap ngea ka surok bayang arliang kitrok kitmau ong ka FKGGP river. Ya chat ka jing trei ya ka Rilang College badia ka girls hostel hamau kurwan. Penkop buram ka Greater Laban ya UIAS bat ki papas bahaha ki eksamen. Penshna jaka sajan ka Sendrop Multipurpose Cooperative Society Limited Hanong Jeri. Dawa College madan plang plastik ka JSU Hais Jaintia. Kendiat ki khubor nang ni. Penshna jaka sajan ka Sendrop Multipurpose Cooperative Society Limited Hanong Jeri. Kiladon ki katu kat ni kiri orang ba ki baladon hakawai ka kenhun bat ka balatip kum ka Sendrop Multipurpose Cooperative Society Limited henen ka singi sajan kilala ban leit jarap da ka penshna ngubha da kawai ka jaka sajan ka papaka hakawai ka jaka ka baju sajan ki pajba ka Sinong Nong Jeri bat soalang. Ya kate ka jaka sajan layalam da uba rangken sai lapang chairman ka society harangkat ka jingdon ki dukhat ki balalej banyarap hakaban penshna ya kate ka jaka sajan kenang bakan pensuk iki pajba hakate ka Sinong. Habaya day ba kate ka jingla ban penshna ya kate ka jaka sajan uba ar lapang ula penpau ka jing sungkumen ba ka kenhun kalala ban le ki kamba baha na menta ka Sinong bat ubala ongru ba kate ka bala penshna da kate ka kenhun kan dalong ka jing mentoy bat jing kerku ya ki pajba nong song Sinong bat ula ongru ba kate ka kenhun nang ne syakmat kan nyale ya kabakum kita kam banyarap ya kipajba. Sa kane ka khubor. San phau tuli kitir mistri IT ke HYC syaki samlaling ba UMLA. Kahnyaw trip youth council HYC makarwat circle Southwest Kasihir district hakasngi sajan kalasam ya kitir mistri balamang ling ba ka MLA scheme uba Renington L Tongkhar. Kane ka jing sam ya kitir kalong hadin bakinong belas ngi hakini ki arsnem kila kendu jing na ka jing syakta ha ukubit kerkendai. Halor kane ka HYC kala pensngau ha UMLA ka than ban mang kerpang lingba ka MLA scheme ya chemistry bad ha kasngi sajan layo ban sam ya san phangut chemistry da kitiar hador bar hol makurwan. Habakren ha kane ka jing lang samtiar uba Renington ula penpa ko jing sungungu ya ka HYC kabalalam lenti banyarap lem na ka benta kisamla ban kentiu lem ya kari bat kajat benriu ha kayo kakot hakikam sengjam lajong ula ong ba ula sngau day ban ai ka jingerap da kamang kerpang na ka MLA scheme ya kisamla ha kaju kapur ula ong bakum kisamla kim day ban ap kemi lenti tang ya kakam sarkar Henry dang bun ba kilat kilenti kumno ban sedang ya kilajong banjeng halaki jong kikijat da ka basdang ban seng ki kam lajong ban sna ki jing sna ki babun jaj bat kanlong ka jingerap ya kihi ya kitu ki brio ki batrang sya ban trailing ba kane ka chemistry ula sam ya kitiar sikisan phangut ki samla haka jinge lang lengkot bala penyai da uba walam nong sej presiden ka HYC makrwat circle. Sa kane ka khubor na mapor iwei point khandai phwei kelur kurup ka ID ya ka pisa bat ki jingdon jing M ki arngon halor ka jingde thok ya ki certificate jong ka Techno Global University. Dangshen ka Directorate of Enforcement kala kurup ya ki pisa bat ki jingdon jing M jong ki arngot ki brio ki bala syakem nadu usnam arajar katsan. Baki don kiti haka detu ya ki certificate thok haka kerteng jong ka Techno Global University kabala kot syaka iwei point khandai phwei kelur tengka. Kini ki arngot ki balale ya kane ka kam thok bat syakem nadu kasan tarik leber arajar katsan kidai Sanjeev Kumar bat ka kurim jong u ka Puja Srivastawa. Lakem yaki na Shivpura Ramchandra Blok A kabahap hapo ka Shastria Nagar Police Station Patna. Ya kini arngut lapengat haka kendon an Prevention of Money Laundering Act MPLA Arnot Not R. Namar kidi tu ya kita ki certificate omtang jong ka Techno Global University jong kiwei ki University Ru. Kitiar bala kurup kilong ka bank account fixed deposit mutual funds bat ki yeng kisem. Katanat Directorate of Enforcement kalasim ya kajing tokit halor ke FIR bala charge sheet da katanat puli jong ka jela persya ya Sanjeev bat Puja. Kini kila thok la syukur ya ki hajar ngut ki samla puli ban a ya ki da ki certificate degree thok. Kini kila play ya ka bank account hadilhi ha ka kerteng ka Techno Global University bat phak siu bet ya ki bathit certificate thok ha ka ne ka bank account. Katbah ha ka jing sisya ka Techno Global University Shillong kamdan jing tip AA halor kani.
Dairu Honorary Counselor ke Techno Global University Shillong, Dr. Shankar Mukhopadhyay, balalej ai ka jing ujor I hajar hamaulai police station ha ujeliu ar hajar khatlai, haba ka university ka layo jing tip syafang kini ki kam thok kam syukur. Kita ki arngot syukurim kila peliru da ka website jong ka university, bat bu ru da ka logo jong ka Techno Global University, kat ba ka jing sisyapat kalong ba ka university kam tip ai yakane. Lalej ujor halor kane ke jing lek thok Syaduk West Bengal Bihar Assam da ka university. Halor kane ke jing ujor ki pulit ka maulai kila tokit bat kila lap ba kane ka university ka don sisya ka office ha Shillong hamauyong. Tang ba ka khang talapat bat kampat sedang ya ki kelas ru nang ne na Shillong. Menta ki khubor na bar ka jela. Nrius nem on sya set patok unong hikai badon keti lek klam akor ya ka khna. Chirak District Assam. Kayeng kasyari jong kathan Chirak District Assam, haka shpau terik mentau benai, kalatian bisyar bat rai penrem da kajing sak set patok, kabanne hadu nrus nem lenter persya ya uwe uno hikai, na kadaw kajing don keti ban lek klam akor ya kawai ka khna rit, kabalaja haus nem baladep u ar hajar arfuwe. Nalor kajing sak set patok, kayeng kasyari kaladan kunaru hadu shpau hajar tengka persya ya utei uno hikai. Katkum ki jing yo lum jing tip layathu ba u special judge POCSO jong ka bijni haka khandai terik mentau benai ulapen benapat ba ya karai penrem persya ya utei uno hikai ubala tip kerteng kum Sanjeev Kumar uno hikai kathan Chirak District. Katai ka jingja shalek klemran jong katai ka khna red kalaja haus nem ubala dem bat hadien katai ka jingja na kalyang ki bahiyeng hasem jong katai ka khna kila lej ban ujor da ka FIR hakibor pulit ha ubenai rempang ar hajar arfuar. Bat na kaliang kibor pulit kila pendrung ya kamu koduma hapuk ka section jong ka IPC bat POCSO Act habijini police station. Haba ai jengkran halor katai ka jingja na kaliang unong ya sai Pravin Deb Roy wala pentip badai kayeng kasyari additional district and session judge. Bat kayeng kasyari special judge POCSO kibalapen bena ya karai ka bakhaddu halor katai ka jingja syalek klemran jong katai ka khnarin. Na kaliang unong ya sai an wala pentip ru balada utei unong hikai syam lala ban siu ya kakuna kabashi pau hajar tengka ya kajing syak set patok kajong u ondang penjalan susu sada nriu benai kenti katkum ki kendon ka section iwei not jong ka POCSO Act. Hadien lai senem ya syambiang ka keme bala ikun bakum bujili bakla ka Berpeta Hospital. Guwahati hakash pau terik jong ni ubnai bamenta iwei ikhulung senrang ilayo ya kalat ban ya syambiang bat keme ki kipa hadien lai benai bala kum bujili bakla ya I bat iwei pat ikhulung na kawei kalong yeng. Layathu baka keme jong itei ikhulung kabala tip kerteng kum ka Nazma Khanam kalayo biang ya kalat ban ya syam bat simti ya la ikun senrang jong ka hadien bakala job ya kamu kodma persya ya kawai pat kalong yeng lingba ka yeng bisyar jong ka yeng kasyari ka than Berpeta District. Katkum ka jing ithu jong kinong ya sai an laong baka Nazma Khanam kalayo biang ban simti ya la ijong ikun senrang jong ka hadin baya kamu kodma lala ban penbej bat penkut da ka pendep da ka DNA test. Halor katai ka jingja layathu badai haus nem asyar kat khandai bakinong tre jong ka Fakhruddin Ali Ahmad Medical College and Hospital Berpeta kila don keti haka kaman IT bakla syaki arteli kilong yeng jong ki arngut ki khulung ki badang sudap kha. Katkum ki jingyo lum jing tip layathu ru baka Nazma Khanam kala khai ikhulung senrang jong ka haka lai terik ujumang ar hajar kat khandai. Bat na kadaw jong ka jingpang jong ite ikhulung lalai rakno ya is ICU. Hadien katai na kaliang kinong tre jong katai ke hospital kila pentip ba ikhulung jong ka ila khlatno na ka jingpang. Kikime kikpa jong ite ikhulung layathu bakim syam la pediang ya katai ka jingpen bana bat kentai dru ban simti ya kamet yap jong ikhulung. Dai hadien khendiat sengi ba kikime kikpa jong ite ikhulung kila lej mi biang sya katai ke hospital bat syam ru bakadon kawai kalong keme kabadai na kajat Nazma Khatun kabala kha khulung senrang hakaju hi kasengi. Hakaju hi kasengi baka Nazma Khanam kala khaya ikhulung jongka. Hadien katai ka jinglap bana kaliang ka Khanam kala lej ban pendrung da ka FIR haki pulit ka Berpeta PS. Na kaliang kibor pulit haka jing tokit ka jongki kila syamru badai ikhulung jongka Nazma Khatun ibalayap na ka jing syak sumar. Bat dai ikhulung jongka Nazma Khanam. Kumju na kaliang kibor pulit da ka pendep ya ka DNA test kila lap ru ba ikhulung ibala penhe pensan da ka Nazma Khatun idai ikhulung basisya jongka Nazma Khanam. Jak rengai arngut kisipai India ha Arunachal Pradesh. Arngut kisipai ke India ki badai naka 7 Garhwal Rifles bat trai ha Arunachal Pradesh kila jak mentala khatsau sengi. Kini kisipai ki dai na Uttarakhand bat ka kerteng jongki kalong u Harendra Negi bat u Prakash Singh Rana. Layathu ba kini ki arngut kisipai kila jak rengai tip syai naduk ka arfa praterik u Jemang.
Katkum kajing yatu jong kawai kami kasin laong baki bor sipai kila pentip syaki bahayang hasem jong kini kisipai baki lajak rengai haka kendai terik ujuliu bat ong baki ni arngut kisipai imat kila ngam jelop bat syara hakawai kawa. Kakurim jong urana kala nang yai kemi lenti ban yok kubor syapang jong ukurim jong ka. Hendrei kala yok penban dakani ka kubor bas ngosi ba urana ulajak rengai. Na kaliang jaki bahayang hasem jong unegi kila ong baki melak ban pediang ya kata kajing pentip jong kisipai ba omdon batip kumnu kini ki arngut kisipai kila ngam jelop bat syara hakawa. Kala dawa ba kisipai kidai ban batai benia syapang kane kajingja. Klat nyo mensawar Hayamuna Express Hamathura. Nyongut kila duai la kajing im bat arngut kila mensaw kat badang wan pai na kajing lek kawai kentiu kurim ki bahayang hasem kila syak tenra hakawai kekali bala penher stat bah bamla ban itu satia Hayamuna Expressway Hamathura hak step sengi sajan balala hak porsan bajim step baru akibat klat bat ki mensaw ki dai nakaju kalong yeng bat kane kalaja kat baki dangwan pai sala yeng baki syong kisa hanoida na kajing lek kawai kentiu kurim ki bahayang hasem hahardoi. Ong Superintendent of Police Rural Kamathura Usrish Chandra. Kawai kakali bamla ban itu satia kabala penher stat bah kawan bej bat tendra ya kakali basyong kita kilanot. Arngut kila mensaujur bah hakane kajingja bat kidang syak sumar hospital. Bat inyongut kila duai la kajing im ong kipulit. Na pedeng ki inyongut kibala klat lai kidai ki kentai lai kirang ba bat iwei iknarit. Baro kila klat hasan. Kat ba arngut kiba mensaw kidai ihabrit bat urang ba hakaba baro arngut kidang don hapedeng kajing syak sumar ha hospital labendrap USP Kamathura. Diperlok ng sekunduk biang pi la syai kasengi. Kublai syubun.